Khublei phi baroh, sa shisien pat hangne ngin ïa peit ïa kane ka jingïakop khwai dohkha kaba yn sa pynlong ha ka 4 tarik bnai ba 10, 2025. Kata hapoh Marbari Fishing Pond, ba hapoh Mylliem Marbaniang. Bad yn pynïakop khwai ha baroh lai tylli ki pung. Bad ka dor jong ka tiket ha katei ka jingïakop khwai kan dei tang 1500 shi ryngwiang lane uwei u khwai. Bad ïa katei ka jingïakop khwai dohkha la pynïaid da i Bah Lamphrang Jyrwa, Bah Jas Nongkynrih, Bah K Lyngkhoi, ha ryngkat bad ki paralok. Bad ki prize kin long kiba hit bha, sngap bha ki paralok rawan bad kumjuh ruh ki riew paidbah kiba kwah ban ïashim bynta ha kiwei pat de ki jingïalehkai. Bad na ka bynta ki paralok rawan, ka prize ka long kumne, na ka bynta uba nyngkong u ïoh 10 lak tyngka, uba ar 4 lak tyngka, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew ruh 1 lak, bad uba hynñiew u dang ïoh 1 lak tyngka. Bad uba phra 30,000, uba khyndai 20,000, bad uba 10 un dang ïoh 10,000. Te kine ki dei ki prize na ka bynta ki paralok rawan. Shuh shuh ruh ki nongpynïaid ki la pynkhreh na ka bynta ka consolation prize naduh uba nyngkong haduh uba 20, kata mar 5,000 tyngka uwei u paralok rawan. Kata naduh nombar uba nyngkong haduh uba 20. Bad shuh shuh ruh ki nongpynïaid jong katei ka jingïakop khwai dohkha ki la pynkhreh ruh ba yn shah ban buh jaka ha ka 3 tarik bnai ba 10, 2025, kata naduh ka por 11 baje mynstep. Kata da u siej lane u ryngwiang. Shuh shuh ruh ki nongpynïaid ki la ai lad 1 kynta ban weng ïa kitei ki siej, ba lada ki paralok rawan ki pynkheiñ ïa kitei ki kyndon, kine ki nongpynïaid kin sam da ki temporary sticker. Bad ka jingkyrpad ka long kumne, ba shisien ba la dap ïa ki prize ki paralok rawan kim dei ban pynthut ba ka jingïakop khwai kan ïaid beit shakhmat. Na ka bynta ki paidbah kiba mut ban wan die jingdie pat de, ym shah ban wan die jingdie ha katei ka jaka, la ki dei kino kino ki tiar khwai lane ban wan die sha, wan die ja, wan die kwai, ym shah ïa kiba nabar shnong, dei kiba dei beit tang kiba napoh trai shnong la shah ban die ha katei ka jaka lane ka jingïakop khwai dohkha hapoh Marbari Fishing Pond. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ïa ngi ki paidbah nongkyrshan ïa katei ka jingïakop khwai dohkha kiba ym ïashim bynta ha ka jingïakop khwai, hynrei kiba mut tang ban ïashim bynta ha kawei na ki jinglehkai kiba shait pynlehkai ha ki jaka ïakop khwai, kata kaba dei ka lucky draw. Te na ka bynta ka lucky draw ha katei ka jingïakop khwai dohkha la pynkhreh kumne ki prize, sngap bha paidbah. Na ka bynta ka first prize lane ba nyngkong un ïoh da ka local taxi Shillong region. Kata lane lada ym treh ïa katei ka local taxi kaba dei ka Shillong region, un ïoh ruh da ka song pisa kaba haduh 7 lak tyngka. Bad na ka bynta uba ar dang ïoh 2 lak tyngka, uba lai 1 lak tyngka, uba saw ruh 1 lak tyngka, uba san dang ïoh 50,000 tyngka. Te paralok, ki paidbah baroh kiba ju sngewtynnat ban shim bynta ha ka lucky draw, sngewbha, katei ruh ka dei kawei na ki lucky draw kiba hit bha. Lada phim treh ïa ka local taxi ruh phin ïoh ïa ka cash prize kaba dei haduh 7 lak tyngka. Bad na ka bynta ka dor tiket kan dei kumne, 301 ka tiket, bad lada phi thied ar tylli kan shong dor tang 500 tyngka. Bad ka por kaba pynïalehkai ïa katei ka lucky draw kan dei ha ka por 3 baje janmiet. Na ka bynta ki dohkha pat de, ki nongpynïaid jong katei ka fishing competition lane ka jingïakop khwai dohkha kaban sa pynlong ha ka 4 tarik bnai ba 10, 2025. Nalor ki dohkha kiba rim kiba la don lypa hapoh pung, yn theh dohkha ruh 1 ton tam. Kata ha ka 25 tarik bnai ba 9, 2025 ha ka por mynstep. Te la kyrpad ïa kino kino ki paralok rawan kiba kwah ban sakhi ïa katei ka jingthep dohkha ha ka 25 tarik, sngewbha ban leit ha katei ka fishing pond hapoh Marbari.